Ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingïaid lynti naduh ba la sdang ban seng ïa kane ka skul da ka jingshimkhia ki headmaster, ki nonghikai bad ki khynnah skul jong ka Umrang Nongbah Secondary School, mynta ka sngi ka 18 tarik u bnai Risaw 2023, ki la lah ban pynlong ha une u snem ïa ka Science, Art and Craft Exhibition 2023. Ha kane ka sngi la wan plie da u Sir Vincent Nyanglang, uba dei u Sub Divisional School Education Officer, uba long u kongsan ha kane ka sngi. U Sir Elias Malai, uba long u symbud kongsan ha kane ka program, ha ka jingïadon lang ryngkat ki sister na ka seng MHMSC, ki rangbah shnong, ki bongthai jong ka Umrang, nangta de ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, ki nonghikai bad baroh ki khynnah skul naduh klas A haduh klas 10. Ha kane ka sngi la pyninam ïa kane ka Science, Art and Craft Exhibition jong kane ka skul. Ngi lah ban ïohi ïa ki jaiñ ki nep kiba la thaiñ, nangta de ki tiar kiba ki riew hyndai ki ju pyndonkam ha ki por mynshuwa. Ïa baroh kine ki tiar, ki jingthaiñ, ki jingwet la shna hi da ki khynnah pule jong kane hi ka skul. Shuh shuh la pynitynnad ïa kane ka program da ki jingshad tynrai, ki jingrwai da ki khynnah skul. Na ka liang u Sir Vincent Nyanglang, haba ai jingkren u la ong ba kane ka dei ka sngi sah jingkynmaw ha ka jingïaid lynti jong kane ka skul ha ka shnong ka thaw ka jong ki. Bad kum kane ka jait program ka lah ban pynmih pisa na ka bynta jong ka skul haba ki die ïa kum kine ki tiar sha ki paidbah. Kum ka jingplie ïa kane ka Science and Art Exhibition jong phi. Ka dei kaba sah jingkynmaw pateng. Hynrei ka nang ka lah ban long ka haba ki briew ki hap ban plie ban plie ki tiar ka vision jong phi na ka liang jong ka managing committee, na ka liang ka skul, na ka liang ka shnong, lehse ka dei kaba khraw mynta ki kwah ïa ki tiar traditional. Ka pyrthei kaba mynta phi donkam hi ban advertise haduh uta u kut ka mobile jong phi ka don ha ki. Te lehse kane ka jing advertise jong phi ka kynmaw ki shiliang kine kitai kiba ki liang ki Karbi, ngi don ki Karbi hajan shong jong ngi ruh. Shai ïa ki liang ba ki siar. Teng teng kawei ka siar ma ar ki siar ko ïa ki liang ba ki shiliang. Hai ba Karbi ni. Hajan mo phi ka don ka shiliang. Ka shnong jong Nongsing Bey, ka trai di tip ha por, por election. Te ki Karbi jong ngi kiba bun ha kitu ki area kiba la jan shapoh block 2. Te kine ki jingpyrshang jong ka skul kim dei ban long tang ka jingpyrshang. Ka kyrmen ruh ba na ki sister ki la wan ne ki sa elaborate ki. Ka dei ban long ka showroom bad ka sale room. Ka dei ban long tang ka show, ka dei ban ki ban ki bad ka dei ruh ka dei ban ïa ki equipment kiba nang ban thaiñ ban wet ba lada ki tiar ki don ka skul ka lah ban lum. Lehse ka dor ka mur ki lah ban ïateh ba dei ka arts and culture jong ka sorkar. Ka don ka potentiality ba katne haba peit mynne ka khlaw ka kitab ka ding ka sih ba katne. Ka kine ki resources kiba sha kiwei ki jaka ki mynshuwa. Ki don bok ba kane ka jaka ki kine ki jaka. Bad dei ban hikai ruh ïa ki khynnah skul ha kata ka jingthmu ba kin ïoh kin kot kin riewspah lyngba kine ki. Hello. T Lokhesom.